Narum payu neoskum ka channel nam ta ki padba ka briu neotar. Sapreng set kan ikawi ke kerwa kabla thok kiran san social media kabla kan thok teng persya yo ba adan mil basai mat wemli jang kan nongkrem constituency bar ka ba ongkum ni kumu nong shong shinong jang ka constituency nongkrem ka ban kong ki jingkren bar ki jingkular ki long ki ba crown rai haduk menta klem yi ya ka roi ka par ka bar ka constituency jang ni kadan kam jingeram ha ka roi ka par amtang ki jingya kren pajba kabalai ki pajba ki kwa ban yi ya ka kam jangpi amtang ye ki jing ya kan thok kabasau shwa ban tuklar shakiwe ki constituency pechwa ya la ka jong kabasan ki jing ya kren pajba shani shatai kimla ban bujli ya ka roi ka par kaban riu ka jing long nong yalam kababha ka pau ha ka jing ya tre amtang ha ka khtien kabanyau ki pajba ki ap ya ka jing kala nrei kim yo ya ka kam ki ba shisha kabapra ka constituency jang ni kam dei ka jaka penlong jingale kai san parthai kabakhandai bon ki jingkan tho yaki we hinrei duna ka jingerap yala ki jang ki pajba bat ka basipho ki pajba ki kwa surok kamai ka ji bat ka roi ka par amtang ka jingya kan tho kumtal ong shu rak ba ong kum ni ki pajba ki thevut na ka benta ka roi ka par amna ka benta ka jingya kan no bam jukut ka party ka badan jingki kli kadai ban pen bhashwa yala ka constituency ndai saprang kan ikawi ka jing tho ru bal kren do ba aden mel basai mat ka ba ong kum ni kan le lada ki ong ba ki klem akor ka long to met bha ka khor than haba phiyeng ban yada ya kari ber ka chai ben riu kan khambha ban long kumta ban ya ka badi yala ka jong kari ber ka chai ben riu da ki jingle don buram bat jingle khia tho hakmat ki briu balong dei ba anen mel basai mat